ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Joint Action Committee jong ki khon ki hajar ka hima soyong kila penpau ye kejing bitar halor ka jingbom sngap jong ka Khasi Hills Autonomous District Council halor ka jingdawa ban penhiar khet yo lingdo ka hima soyong uba ban shempang thaba hadin ba ka Joint Action Committee kala dep mudui nado usnem arajar khat khandai Chairman jong ka Joint Action Committee uba Purning Star Shabong haga jingya kren bat kilat pathai khubor haga khat artari ko banai kelan lingkot arhajar arpuar ulaong bakani ka jingbom sngap jong ka District Council ye ka jingdawa jong ka Joint Action Committee kalapen bitar hado kata-kata badhaga jo ko por ulaong ru bala daga District Council kadang yaile menti sa kumni ka Joint Action Committee kan sa shim takawai pat ka senjam ka jingwan jungi hne te kalong ya kajing dawa bangi la dawa ya kimat ke bangi la dawa bangi la keren ru ki lat thai kubor la bun bun sin te ka ka ba phunlong pada na kaleng jungi ba ngonra kam sim ka ba sungkhya ngi ba kam klemlong kat kum kajing dawa jungi ya ka bangi la dawa ya ulung dok soyong ban hiarno nak suki kajing long dok namar kajing le torti bat kajing terekam kujung kaba sibun kijing bakla kaba ngingi syam ning ba ke RTI ki bangi ngiwan ning ba ngingi syam ba sibun ki bangi la adep keren ru hani ki press conference bala adem kata kalong bala dino ya hima soyong sya hima jirang tadin bangi la yo ru ya ke RTI ka bangi ni pana office ma reya kata ru simlala ban pen phai ban ai yangi ya kata RTI tat anda hadin bangi la appeal sa public authority ti hadin kata pada tingi syam pada dalam ngila yo ik RTI ru ngisyam basibun kijing bakla ka ba sibun kajing bamsap bat sibun kajing penyat bakla ya kum sensar kadar apo kahima ka jongi ti nolor kata kadau tingi yawan hangne ya ka ba ngin ngidawa na ka KCDC na UCM bolong UCM jongi ba dipet habidai bat ka kendau kasi ap jungi ka bri new trap hendrai habangi la depan dawa haki niki hanusnam ubala la leng te ngila pha ka jingtho ngila pen iru ya ka lain bat ya ka bangi la yo ka RTI ru la somit lang hendrai hadu mentah na kaliang jong ka di sini lo UCM simlale ye te de kata kalor kanong rim tingiwan hangne ya ka bangiwan saisien ban penkan mau yang saisien le na em ya ka bangi ni dawa kum khun ki hajar kahima soyong kata ka deka daw kata ka deka bangi ngiwan alor kata kanong rem abede berka RTI ka ba nakaliang ka Joint Action Committee ki khun ki hajar hima soyong hadin balai i ya ka jing traitorti ka jing net furmur jong u ba sampang thaba uleng do hima soyong nakaliang jongi ngi lepan ya kata ka trikam banlap hakano rukom uleng do soyong trikam rei lengbang RTI ka bangilap kalong ba uleng do soyong utreikam klem gerti trikam nakata kadau nakapor sakapor ju penhuri hura ya kasinong katau ju penhuri hura ya ki kun ki hajar hapo ka hima soyong kata kadai ka wei ka jing trei thurmur ka jong u sa ka wei pat habai dei ba ka jing penukam bakla ya ka plateng ka jong ka hima ha ka ba ya ka plateng ka jong ka hima la su penlong kapung khwai jong une u uleng do uba mentah nakata kadau nakaliang jongi hadin bangilo i kito ki ibra khot kajing huri hura jong hima bat kajing penukam bakla ya kapla tengka jong pisah ya kapla tengka jong hima ila dawa haka sitarik benai ba khat ar haja khat wei ilawan hangne bandawa nusil badai ban weng no mador ya uba sempang thaba anaka kamlang do soyong kane kajing dawa kal dai duduk sama aja khandai nadu bangilap ba kajing IT sop jong ba sempang thaba ya katai ka nongwa matumur ke badai ka wei ni kisnat hima jong hima soyong ul IT sop caka po ka hima jirang klam dodon ka jing tip apo ka hima klam dodon ka jing ya penbet apo ka hima ul IT sop ya ta jaka nak ta kadau ka ne ka jing dawa ka dai ka jing dawa ka bala adu usna marja khandai tadi hadu mentah mende na kaliang ka district council kam sempal le ye lor ni ka jing dawa jongi kane ka pausai ka jing le jong ka council ka pausai ba ka insult ya kane ka United Khasi Gentle Hill Autonomous District Appointment and Succession of Chief and Headman balai ya kane ka an
kini ki MDC ki bamen shwa ki tha khurang ya kane ka an ban ya bet ya renti ka sincar khadar hapo ka kane ka jela ka jongi ane po ka ri khasi jantia jongi handai ka long ba sungsi pan ka isi hapo ka jingelam jong ba titos bat hapo ka jingelam jong u ba jambor ba dai incas ilaka yi ba hajaka ban penteri kam ya kane ka ak ban wara ya ka jing ya bet ya renti ya ka rum sincar khadar ki penlek kam kai pan ban ya kane ka ak kadai ka big insult ya kane ka ak nak kata kadaw ngidawa ila adep aipor yang kan diskusil bakal dai ban weng no mardor halor kini ke jingle thurmur jong basan pang thapa handai hadu menta nak liang ka diskusil kampal ai kampan semna aju babru nak liang jong ka nak liang usi am sangi nak kata kadaw ngi iba ka jingle jong kadai ka diskusil kadai sisa ke insult ya ka sensar trairi traimlu kadai ke insult wat ya kane ka ak ru ka ba ki MDC ba men chua ke ladep thau nak mentam ya bai renti ka sisa kada haka jing sisa haka sitarik benai bakat ar jakat wei nak liang ka JSC ngilap aipor hapo sponsor ban weng no yu ba sampang namar ba kadai ke jing dawa ka bala dus na majak kendai bat kadai ru ke jing dawa ka balang genuine ha ka ba ka jing thurmur ka jing le torti berkuwi ki beta andai ngila aipor hapo sponsor andai hadu mentaru hadu mentakasngi bangiwan hangne ban panjing pensya ya u ngim siam layo ka ek ru ke jubab nak liang jong ka disusil bat mentakasngi hajing sia ngila dap pun mencisngi yo ba titos ban ya kendu mentakasngi andai ke basusi kalong ba haw nang iwan hangne menta don ye ne po office kane kadai ka ngi ba kadai ka jingle sting jong ba titos kum u nong yalam jong ukli sencar jong kane ka disusil bat ka jingle jong ba titos bat ka jingle jong ba jombor ban bat borsa ya u lengdo jong hima soyong ka pau sai ba kane kadai ka jing bombet jong ki ban long kita kinong yalam le bombet jong ki ban long UCM le bombet jong ki ban long executive member ber in charge ilaka nak ta kadaw wang ba kane ka jing dawa na du sna man khandai nak liang jong ngi saya budin nak por sakapor ila ya up nak por sakapor henry kane ka jing budin jong ngi kane ka jing up jong ngi ka district council ka executive committee jong ka council ka pelong deu thala ya kane ka jing dawa ka jong ngi bar ka jing pelong deu thala ya kane ka jing dawa jong ngi kadai ka insult ya kane ka ak ka ba la thau de gitai ki MDC ba menchua nak mentar ya be yerti ladam dai ba kadai ka jing kendeu thala ladam dai ba kadai ka jing insult balai ki nam sim khia ya ne kam ka bala dai ka jing dawa mu islam ha ta ke e kapor kum ba ong mane kapor hajing sia ngila adap aipor kla adap kut ko ta kapor bangila adap ai ten rei menta ka jing wan jongi menta ngene kalong ba yin pan jing pencai e ka ba kila le hande ka bas ngusi kalong ba ondang iwan hangne si yam siam ladan mentak singi ka khubor ka ba nagaliang jongi ngi pha chrusil kalong ba dei ban le ka ya kane ka sinsa trairi traimlu ko jongi la kan ne ngi la yo i ya ka jing lengkar ya ka jing hura ka sincar khadar hapo ka hima ka jongi lada kine usiam lada uiam in charge ilaka ukwa ba ka sincar trairi traimlu ka sincar khu sincar suba hapo ka hima ka jongi dei ban weng no mardor yo ba sampang thaba henry lada kum weng lada ka jing kuman ka jong ka susil jing kuman jong kine ki nong bat ya bor ni po susil ngatrai kan sapoi ka por ba upai ba uncim hi yak senjam ka ba level le bat hakum kita ka por ngasoba nakaliang jongi ngasoba nong ba ka disusil lane kine ki esti member kemudian menta kine ban sim ya ka jing kri ya ka rai ka ba upai ba uncim kane ka hi ka nongwa motomur kadai ka jaka ka ba don senda bar ka asam bat hadu menta meneru ya kan dia konong wa motumur la kendeu thala da kasul la kendeu thala wa dak sarkan me kala ya balik ka kendeu thala ka daw kolong ba hadu mentaru ya kan dia ka jaka la syaklun no dak asam ende ngim yo i ru ba nakaliang ka sarkar me kala ya bakan sim kya lo kane ngim yo i ru em ba ka district council kan sim kya lo kane na kata ka daw ka tai konong wa motumur ka badai ka jaka ka snat hima ka badai ka hima por meswa i ba kalangam no sa asa nakata kada ko de ka jingdudong ka bakraw ya ka hima jongi berkede ka jingdudong ru ka bakraw ya ka jat riu ya ka ri jongi hibero away